Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Te live station phone penut kai ka pisa ban recharge re ka company Airtel pat ka subam ka pisa kam ai network kum tang la susep ka pisa ka penut da ka musi apla jong kum ta ka pensep nga te na kane ka daw bang sabitar dei ba nga kren tang na kam ta la de nga kren ru na kam ta jong kiwe ru ki mat sibun ki jing imar kane ka de ka jing bom perkhat jong kini ki company ha ki nong kendong te lada fi perkhatang ki jaga suar kamut pintroin ka bisnes jong pihi naklen ka jonga nei ngala bitar ngaklem recharge su ngala dei ban recharge ndre ngaklem recharge su mata ngala boycott ngan up cakato katne por lada kane ka company Airtel ka klem penbiang network hang ne asinong jongi ngan thang sundon yusungkat barkane kalong ka jing maham ka jonga ya ka company Airtel lada pisukwa ban bam tang ka pisa jongi ki padba re phim ai ka jing sakri ka baha bat ka jing sakri ka bahok na kaleng jongi ki padba ngin boycott sundon bat ka satron ka bisnes jong phi company Airtel ngan boycott ya pha company Airtel ngan boycott ya pha namar phabam tang ka pisa pham ai ka jing sakri babha phasu penbit kai yanga onda ngala bitar ngan thang sundon ya u sumkat jong pha hangta phansa seothu bat phansa kerdu te parlok ne kon siape ngai khublai phi baro ki parlok ki ba pek ya kan ka video khamtam ya phi ki nongkersan ki barat ba ki jonga nga ai khublai ban ka priang so bhai phi baro sia kan ka video hoi na kaleng ka jonga la kumba sibnai nga khlam yo ban pmi video namar ka jingbun kam ka jonga nga haban focus bat nga haban sacrifice na kam ki wegi kam kumta nga klem yo ban penmi video ndrei hagane ka kenti nga dokumen namar bangala yo ban penmi ya kan ka video hoat nya don sibun ki topik ki banga kwa kren hakabede bat ki isu ki kenrum kenram jong kan ka jala ka jungi ndrei hagane ka video te nga penmi khnang kan ka video namar bangala bitar ya ka jingle jong ka company Airtel hangne hathan laburtun mokle kam da biang kan network ha kini ki jaka nakalen ka jonga ngala sungo bitar namar ngala lek ha ki jaka ba don network ru kam trekam ha ka kanti don network kami error kum ta nga bitar ya kane ka company Airtel bat ngala boycott ru bang recharge hoet ka validity kalakut ngala don kam bang recharge mai biang re nga klem recharge su ngala boycott menta ngan up kato katne por lada ka network Airtel kambiang kumta na kalian ka jonga ngan boycott permanen ngan thangru ya usungkat namaru sungkat la jong fi kat bangamon ngan thang bet namar ngan rile ayu haba da network fi kane kala penbitar nga namar na kalian ka jonga hagini ki por ki baladiap larang awan snong kumto ngam daju kham don snong ngawan snong tang teng teng rei larang awan snong ka network ka don bet watla kam khlanya du kataru rei menta ka kenti fi la bun sngi kam tre kam ka network ta katau nga don ki spor ki ba ka kwa on pemi video hagini ki sngi gen nga don ki sngi ki ba ka kwa on pemi video rei ka network kam tre kam kumta na kalian ka jonga kham yo ban pemi video te kala penbitar nga namar ngala penlut ya ka pisa bangan recharge te live station phone penlut kai ka pisa ban recharge nre ka company Airtel pat ka subam ka pisa kam ai network kumta ngala susep ka pisa ka penlut da ka musi apla jong kumta ka pensep nga te na kane ka daw bang sabitar dei ba nga kren tang na kumta lade nga kren ru na kumta jong kiwe ru ki mat sibun ki jing bun ki padba nang nasnong dungi ki mat jing hakabade bat ka jing bomdon network namar mentangi penan kambet daga network ban pun breu ban pli internet bat kumta terter tengi mat jing sibun namar bakane ka company Airtel ka klam ai network su menta labun sngi hang nasnong dungi tip na ka kadaw kamud ban penduk no ne kumno ya
kane ka SIM card Airtel. Lada ka company Airtel kamut ban penduk no ya ka company jong ka kadai ban kran ka basai khnang ba mangi ki ba ki basyong basa hangne hasinong ngin boycott sundon nginom recharge su. Imat kadai ka jing arsap jong ka company Airtel namar hagi jaga sor kum ha noston ha mairang ha silong larang ilet kabiang dengan network. Kami with 5G. Kadba hakinong kendong pat ka klem fokus ka klem benle jingmut ka klem perkhat hakinong kendong hanong kendong ngimat sibun kijinge hakabede bakan network ngampoi perkhat bakane ka company Airtel kan set kelai ni lada ka le kumne kamut ngaklem yale SIM card Airtel hakine ki puar bradap kabiang de kumno mentapat labun sengi umdai tang menta ka sengi ndrai labun sengi kam long ka network Airtel kathut tang ban phun bru jenja te ngayo sngau ka jing ut jong ki pajba hakinong kendong kidon ki jaka ba ka biang ka Airtel kidon per ki jaka ba biang ka Jio te kidon la ki jaka imat kane ka de ka jing bom perkhat jong kini ki company ha ki nong kendong te lada fi perkhatang ha ki jaga sor kamut pintron ka bisnes jong pihi namar lada ki nong kendong ki boycott to ban penon kam ya ki network ken penon kam tang ki nongsor kumta kan pentron ya ka bisnes jong pihi ki company I network na kalian ka jonga nga kwa ya ka jubab ka basai na phi ka company Airtel sabha ban keren ka basai penpar ka basai yangi ke basyong asa hanong kendong hato pi kwa nem ban penbiang kan network lada pi kwa ban penbiang kan network penbiang no lada pi kwa ka business no pi ka satron na kaleng jongi ngin boycott bet ngin recharge you ngin thangru ya usim ka namar haba omdo network pi omlong ban phunbro omlong ban internet hakane ka juk communication ka bamta bangi penan kam ya ki mobile phone ban phone breu ban pli internet nrai ka network kamlong kumno ngin su i usung ka ni haban thang takle ka jonga le ngala bitar ngaklem recharge su ngala dai ban recharge nrai ngaklem recharge su mata ngala boycott ngan up cakato katne por lada kane ka company Airtel ka klem penbiang network hang ne asinong jongi ngan thang sundon usung ka wat ka company Jio kam da penbiang ya ka network wat long hi malu malaban pli internet ban phun breu nrai kam da biang hadu kata-kata nakliang ka jonga ngamat jing ha ka bede berkan network habang awan sesno hakini ki por ki baladap lada nga poisnong kumto lada nga pli internet kalong wat la kam khlanya du kataru nrai menta ka kenti kane ka network Airtel kam long su kane ka pen bitar nga haban keren ya ka video markane kalau nggak jing maham ka junga ya ka company Airtel lada pisukwa ban bam tang ka pisa jongi ki pajba nrai phim ai ka jing sakri ka baha bat ka jing sakri ka bahok na kaleng jongi ki pajba ngin boycott sundon bat ka satron ka bisnes jong pi kane ka jing maham ka junga ka long ya baru ki company I network kumdai tang ka company Airtel nrai ya baru lada kini ki company I network kim ai ya ka jing sakri ka baha kumtangin boycott be na kalian ka jongale ngam kuslai ladang akpa ban penmi ya kino ki criticism ya kino ki sumbo perkhat jonga ngasu penmi be hakikot kubor ngan thau be daga silam ai kubor lajong ngan criticize ladang adon kaman criticize ngan ai kubor ladang adon kamban ai kubor le kino ki information ngan sule bit kumta bat ngan sa penmi hakador ka ba khamtat kiwe ki di sanka sipotingka nakaleng ka jonga ngan dino tang artingka la tingkaru kasyong sa hakamon ni phi pajba ladapi seotanat phi kwa ban pule ya ki sumbo perkhat jo phila ban thiet ngan hable gumta lada kine ki company I network kim ai ya ki network babiang namara kaleng ka jonga habanga penmi haki social media nga penmi ya ki ba nakaleng ka jonga ngadon ban persat tapi
ya ki semua perkat ki bang ngadon ka kwa ban pasat lang hapi te kajing bumlong kan network pat kala penduk nong nga namar nakalian kajunga umdei bang kwa ban suka mai pisah haki sosial media kuat ngayo hi ka komision tok hendrei umdei pat bang asu fokus peteng ka pisan re kwaru ban mara kata ka jing pesutu ya kata ka socialization ban ai kata ka jing tip patba namar ya ka ka bang ngadon ngakwa ban pasat lang hapi te lada ka network kamlong kala pendunong kanya nga te lada ka yailong kumni na kanya kajunga ngan sa senano daka slam ai kubor ngan sa su penmi be daki printed news daki news ba su print kumto ngan hit tangga printer te ka komputer ngan hit hi ngala banle daka phone ru season bangaladon ya ka komputer ka phone bat ka printer ngala ban penmi kubor nalade ngan di hakat dor ka bakhamtat kemangal ong pimentan ki we ki di san ka spurka ngan di no tang arin kala tingkaru kasyong sa kamon deng pi ba hato pi kwa nem ban tit ya ki sumbu perkat juga namar kalian kajong ngadon ka freedom of press ngala ban penmi kubor lagi katkum ka mon kajunga katkum ka kai kabala ai haka constitution yo kari India ngadon ya ka right to freedom of press, right to freedom of speech and expression ru ngadon. Tentang ngala ban penmi telah kajong ka Islam iNews. Ngam kwa ban iNews hakitoki news dong kiwe. Kwa ban ai telah kijong ki news telah kijong ki sumbo perkat ke jingtip. Te nakalen kajong ngam da sangku slide han ya kata ka jing kerdu network nomor ngadon ya kalat. Hakabede bat kajing kwa jonga ban ai kita ki information ngadon ya kalat ngala ban le kemanga ong pimentan ngan sustit tangka printer ngan sa print te parlok kublai sibun ba pila page kan ka video te kane kalong kajing maham kajunga kini ki company network ladakim ai ka jing sakri ka bahan nakalen kajungi ki paj baru ngimdei syu ban penlut kai ka pisa nama ngi kamera ka mus ablajong ndrengin syu boycott be te tangkade kublai sibun kublai sajarngu ngin sa champion hike be ki video